Management Bureau Season 4 te kimtip nam ta ki khuwar lai kam te ki don kuma 6000 tali ki post ki balak pelaj yang baka MBMA Meklia Basin Management Agency MBMA te nam ta ki tu ki bakwa ban tip khamni nam ta gini sampai juga video hodo bakut wat sakali anda ada ban page load di video te ki post ki balaj ki don kuma 6000 tam approximately 6000 nam ta gini ki post balak pelaj yang baka Meklia Basin Management Agency MBMA kateng yung kapus kadai village data volunteer last two yung volunteer te ka jing siu kaduna bha kamde re ka bahe bar ka jing trekam ro kare tang ko masau kanta ha ka sisngi te don ki por ba fitre tang ar kanta ro don ki por ba fitre kumta ka songat kum ka por ta kan mau kini la apply yang tu te mention below advertisement for eligible candidate kini kini contractual basis for a period of 1 year and to be posted at the block project development unit take previous candidate la exam from applying sha shu ban apply submitting the application sha shu sha tangi bathamai te nam ta kane kan mau ki bala ban apply ki de qualification de class 12 in pass class 12 te dependent yoga candidate should possess a basic level of education and functionality literacy to carry out data to nangi te ka skill bade padon kam ka skill de belong good communication both in writing and kemudian bro artli verbal and angne ong verbal and written but bahasa berapa keren din don kata good communication ngatrai binang hi kataru juga ada class 12 proficiency in using mobile application even don ka jingnang ma wan plan kami ke mobile application don kami ke digital ene use ki application daga ba login log out lane bu ki data po kita ki application haban record ki data tapi hamnang ban use mobile application no ki apps e bro hamnang la phimnang te ka simjenjar ba pinyo te kam jong kini kadai betang ban collect data mo hakisnong gisnong te kiba apply ro kinomla are kiba apply na kiwi gisnong te kindon lagi jong cluster shu hagawe cluster kandon santali gisnong tang ki samla ne kiba kwa ban apply tang kitu gisan tali gisnong kila man apply hakatu ka jaka te kiba na kiwi bede kimla are man apply tenam ta gini kin ai ka tulop kum ka tulop ka balong lai hajar ring ka sibnai kan mau ka kam kalong batang sau kan tai ka sisngi la ban dunai ka taru ka songat kum ka jingdon ki kam kin ai lai hajar tengka tela don extra bagi pharu kin sa ai bade ka extra tulop nane extra payment nam ta kata incentive la ban ai kata te pin satip anda kila phila yo e kam phila tre kin ai kan no anu kin sa ka songat kum ka jing ai ka jongki te kan mau ha kam jongan ni kalau mitang ban collect data ma hapo kisnong githau khabe trelang war gidor basnong phap collect data shugi kwa ban collect census se kasnong ka notali hapo kasnong idon breu phap lek collect hap lek man lagi thluying phap panda phap tho phap yu te labio kita data baro phap ban panda pade hapo ki application pada te shu kwa ban tips pang ginong rap ke baron hakasnong phap lek kali hap lek war ying tip phap kali kumtam ta te kidon lagi jong ipor baro de bitangka data collection ba takada biang ba don ka good communication bat ka written ro behi benang ma kanang maro phablej akren be igibru phablej wat jingtip phablej umta tater umta ibaro dewi tang ban nang kita tang ban data collection ben teknel ong ba is expected to carry out the task assigned in government of Meghalaya collecting village level data village tang apo ka sinong ba mi ata ko samde re utam kita tekin don ki training ro na umta da phaban koloi kita te ke age limit nam ta kane ke dekhal phra do license name language prefer khasi jantia karo te hapo khasi te khasi jantia hi etang kitu ki barena to kasnong hi te ba ma khasi na jantia tang jantia hi nam ta gine te ki ko na apply nga sabu kaling hapo description bat ngan sapen iru ada halas jongan ga video kumno ban apply teng sapen i kitaro te kan mau ba ki bala ban apply ngan sapen i nuksaro kita mo ba hakawe kolostar kindon santali kisnong nen riu len shipho ditang kisamla ki bare ne kitu kisnong kila man apply ha to kolostar tenam ta kane kin sapen mi ru ya ki kasadon ro ka written examination but personal interview tela la duna kin pin khor be direct nang ka personal interview ha ki block level we kin gom ka block we kin khot la ka jong kin khot lang re tela ka jong we but ka last date am ta kane kan dei live ho 3 July tela la ko on apply tesa apply no kandon betang ke online application phimla areban apply offline ke online application ke last date kandai live 3 July arjar apsau up to 5 pm hadu sanmaji janmit dengan ainuk sahangne pe kita cluster ma pe kandon ke district pilih ke district ayu
phinla na apply tang na kata district dan bangta sana ka block chu hangnel ai Eastern West Kasihil okay biang pideni Eastern phinla na apply pideni ka block Mairang phinla na apply pideni ka cluster Dongki Engding temu benang ka tu ka cluster Dongki Engding phiape ikisnong hane kadan lat panarem lat panar thamai mopat mopia patharlen dan metang kisamla ke bade hakine kisnong kila na apply kini ki bade na kawe cluster kenomla na apply hakane ka cluster Dongki Engding mosyum ka jakhong te kidan kini jakhong umpong deng sa klau meriau te kini kila na patang ni kenomla aban le apply haka cluster jong Dongki Engding tengok batang kisamla ne kino bakwa na apply kane tang kitu ikibre kini kisnong gelo dap ai cluster pila na apply te hapo por apply ru la don ka option te pila na apply dengan sapen I kita te kan mau ba ki bakwa apply select ka bron kam te ngan sapen I menta te kumno ban apply te yang ni lek menta ngan pen I kumno ban apply online pade te hange pade ngan pen I pi kumno ban apply ka link ngan sabo po description phi klik ka to ka link ka Google Form tenang tu bade pila ban pandap ban apply nam ta kane kan don betang ka online be te hangne pade I ba kita khat ru tarik Februari ngatrai ki baklai kane kelas date kan dai live po tarik jung Julai kat kom ka ha ka advertisement te kat kom kane ka link bade kita khat ru Februari trai ki ai da ka barim te kadau kami khat ru Februari te cepet can have la thor pa long previous applicant are exempt from submitting new application ni ba la rep msha shu ban apply bang session te gijunan ka ban pendap hane long by village data ka post ka di village data volunteer tik hang te dan tho ka karteng contact number email address and try have done hi have tik hane the male ne female and have pendap ka date of birth marital status district have klik nang ne choose ka district within the district ayu and ka block have jet ka block ayu have jet ang ne dan have jet se ka cluster ro ba tang ka tu ka cluster phila ban jet kumbang ai nuksa ka Dongki Engding te have jet pada se ki tensionong ki don betang gitu hi ki bla pni kalis te have jet gitu ki tensionong ki badon ha cluster te jet ang tu te phila ada jet ang tu then pendap application name of school duration of course percentage grade of mark please briefly describe malumala about your suitability for a position gat kum gajing la jong phi ba phi ban yo ekane position then phap submit pada ka biodata then phap submit pada ka educational certificate attach only highest educational certificate show phi degree ai tangga degree non kamre class 12 mention your current address ai current address ka jong phi te bisa klik submit lalong te hewan check wa te kanne ka link tip ka piang na kambiang ka tangam tip re mar bang ayo pa na po ka website MBMA te phila ban check ru na to website nga sabo ka link po description te sa check pen mar hane ki kerteng sinong ki mi sibun ma te ngam nang suban ong lagi jong tu lagi jong cluster te phap tik Dongki Engding te kerteng sinong tu phila mi sibun ma te pinap check ki ma phi hang tu kerteng sinong te sa submit pada te tangkat dei ngatrai phila sai ki jing ma tai jonga tangini khule jibun